khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MDC jong ka Mawlai Constituency, u Bah Teiborlang Pathaw, ha ka 12 tarik u Risaw 2022, u la aiti ïa ka work order kaba 1 klur tyngka ha u rangbah shnong jong ka shnong Mawlai Nongkwar, u Bah Moonstar Rumnong, na ka bynta ban shna pynitynnad ïa ka Bishop and Beadon's Fall Viewpoint kaba don ha Mawlai Nongkwar. U Deputy Rangbah Shnong, u Bah Bannong Bri, haba ïakren ha kane ka jingïalang, u la ïathuh ba ïa ka viewpoint, ka jaka jngohkai, la shu ïeh shran la slem bha namar bym don ki nongmihkhmat kiba kit khia, bad kane ka jaka ka la shu kylla long ka jaka leh ïa ki kam bymman. Ka Dorbar Shnong ka la pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh ïa u Bah Teiborlang Pathaw, uba la wad ïa ki lad ki lynti ban pynïoh jingïarap pisa na ka District Council na ka bynta ban shna pynitynnad ïa kane ka jaka. U MDC u wanrah ïa kane ka skim. Bad khyndiat shuwa ba ngin ïakren ïa ki bynta khyndiat kiba dei na bynta kane ka skim, nga shu kwah ban ïathuh ba namar nga nga dei uwei na ki nongtrei kiba hapoh ka council, ïa kaba ngam poi pyrkhat ba kane ka skim kan wan bad ban rung hapoh shnong jong ngi ha Mawlai Nongkwar. Bad nyngkong nga dang pyrkhat ba kane ka central scheme, hynrei ynda nga la ïoh jingtip, nga shem ba dei lyngba ka jingtrei shitom ka jong u MDC bad lyngba kaba i, naduh ba i don ha council, i sdang ban pyni kam ïa kaba i lyngba kane ka skim ba i wanrah, kaba phi lah ban lyngngoh. Ka long ba kam dei na ka central scheme, kam dei na ka scheme, hynrei ka dei ka council asset. Ka mut ka dei ka skim ka jong ka council. Bad ngi don bok kum ka shnong ïa kaba kane ka skim ka long ka skim kaba heh, kaba poi 1 klur, ïa kaba ngin ïoh ban pynitynnad ïa kane ka jaka jngohkai kaba ngi tip kum ïa ka kum ka Beadon bad Bishop Fall, Sonapani bad ka Umsharpi. Iba ngi i ba kam dei tang da ka ktien, hynrei ka kam ka kham sawa ban ïa ka ktien. Te dei na kata ka daw ha kaba kum kane ka por ngim don shuh da kumwei, hynrei ngi shu ai tang ka jingsngewnguh bad khublei ïa i MDC iba la shim khia ïa kane ka skim ba la wanrah. Bad ha kaba nga sngew ba ïalade nga don ha council kumba 20 snem tam mynta. Ban wad ïa ki lad ki lynti na ka bynta ban ïoh ban wanrah ïa ki jingmyntoi hapoh shnong poh thaw. Hadien ba nga jop kum MDC ha u snem 2019, haba nga wan ban peit ïa kane ka jaka, namar nga dei u briew ba peit ïa kiei ki jingdon jingem ha ka shnong ka Mawlai kaba ngi donkam ban wanrah ïa ki jingmyntoi. Nga i ba kane ka Bishop bad ka Beadon Falls kawei na ki jaka kiba la paw bha ha kane ka jylla ka jong ngi, kiba la don ha ka map jong ka tourism, la shu ïeh shrah noh la bun bun snem. Bad kane ka jaka ka la long pynban ka jaka kaba la pyndonkam bakla da ki briew kiba teng teng ka wanrah ïa ka jingbym shong shngaiñ ïa kane ka jaka. Hooid, nga dei tang nongmihkhmat barit, hynrei nga pyndonkam ïa ka jingstad ka jong nga ban wad ïa ki lad ki lynti bad ban tip, ban wad, ban jngoh nangno lah ban ïoh ka skim ba lah ban pynitynnad biang ïa kane ka jaka. Ka jingthmu jong nga ba nga wanrah ïa kane ka skim ha kane ka shnong mynta lyngba ka District Council kaba ngi tip na ka council asset. Da kaba ngi don ka jingïateh bad ka District Council ba ngin develop ïa kane ka jaka, ïa kaba kan don ka jingsngewthuh jingmut hapdeng ka dorbar shnong bad ka District Council. Ka jingthmu ba wanrah ïa kane ka long ba katne ka jaka kaba ngi thiang ngi don hapoh ka shnong ka jong ngi, hynrei kaba sngewsih ka long ba ym don ba peit na ka bynta ban wad ïa ki lad ki lynti na ka bynta ban wanrah biang ïa ka jingitynnad kane ka jaka. Lada ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla kane ka jaka, ngan ïathuh ïa phi, kawei, kan khring ïa ki nongjngohkai pyrthei ba kin wan peit ïa kane ka jaka kaba i thiang kaba don ha ka shnong Nongkwar. Kaba ar, kan sa don ka bynta kaba ki nongshong shnong kane ka shnong kin ïoh ïa ka lad ka kam ka jam ha kane ka jaka. Ïa kaba haba wan ki nongjngohkai pyrthei kan sa don beit ka lynti ba kin ïoh ban kamai. Kaba lai pat ka long ba ka nam ka burom jong kane kaba don ha ka jylla ka jong ngi. Phin ïohi ïa kane ka signboard ba la don jong ka tourism kaba thoh "Welcome to Beadon's and Bishop Falls", kaba ngin wanrah biang ïa ka nam bad ka jingitynnad ïa kane ka jaka. Naduh u snem 2019, ha ka por ba nga long MDC, haba nga wan ban peit ïa kane ka jaka, ka la don ka jingpyrkhat ïa nga ba ngan wad ki lad ki lynti. Hooid, nga la pyrshang kiwei kiwei ki jingwanrah hapoh ka shnong Mawlai kaba nga la wanrah lyngba ki skim ki bym dei na ka bhah jong nga, mo, bym dei na ka bhah MDC, hynrei na kiwei kiwei pat ki bynta kiba nga la ai teng sha kiwei kiwei ki shnong. Bad mynta kane ka step kaba mynta ruh ngi wanrah ïa kane ka skim na ka District Council, kaba kumba ong i secretary bad i chairman ba pynïaid, ym pat don MDC tharai ba lah ban wanrah kat kane ka skim ha kane ka por hapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi lane u nongmihkhmat ngi lah ban ong. Ka MLA scheme, ka MDC scheme ka dei ka bhah jong phi, kaba ngim da donkam ban trei shitom, ka shu long tang ka kamram ba ngin sam sha phi. Hynrei kum kine ki skim pat ka dei ba hap ban trei shitom ban ïoh ïa kine, mo. Nalor kine ngan ïathuh ïa phi ki don ki skim kiba nga la trei shitom ban wanrah. Baroh ngi la ïatip hapoh skul Mawtawar lyngba ka Assam Rifle, ngi la ïoh ban pyntap tnum ïa ka skul ha katu ka shnong. Nangta ngi la wanrah ïa ka toilet facilities ha ïing shnong hapoh Mawlai Phutmuri lyngba ka Department of GST. Bad mynta kane ka step ba mynta ngi la ïoh ban wanrah ïa kane ka skim kaba dei ban pynitynnad ïa kane ka jaka, ban wanrah biang ka nam ïa kane ka jaka bad kaban long ruh ka jingmyntoi na ka bynta ka shnong. Kawei ba ngin wanrah ka jingshngaiñ ïa kane ka jaka, kaba ar ka long ba ka kamai kajih na kane ka jaka, bad kaba sngewtynnat ka long ba ha kane ka skim ryngkat ka jingïatreilang bad ka dorbar shnong ngi la pyrkhat ba kin don ki jingtei kum ki cafeteria, ka open gym, ka children park, ba ki nongjngoh kai pyrthei bad kiba na kane ka shnong jong ngi ki lah ban wan kai biang sha kane ka jaka ban peit. Kane ka dang dei ka phase 1. Ngin sa pyrshang biang ka phase 2 ban wanrah biang ïa ka skim na ka bynta ban develop bha shuh shuh ïa kane ka jaka, khnang ba kan long ka jaka kaba itynnad, kaba iphieng, kaban khring ïa ki nongjngoh kai pyrthei sha kane ka jaka. Ngi sngewtynnat ba ka shnong Mawlai ka don kum kine ki asset, ngi lah ban ong ki jingdon kiba kordor, kiba kum ki nongmihkhmat ngi donkam ban leh na ka bynta ban peit ban khmih ba kan wanrah ka jingitynnad hapoh shnong hapoh thaw. Nga la trei shitom kum MDC ban wad ïa ki lad ki lynti kiei kiba ngi lah ban wanrah, kiban long ka jingmyntoi na ka bynta ka shnong ka thaw. Kane ka dang dei ka jingsdang kaba nga la leh. Kane ka jingwan jong ka khlam jingpang 2 snem ka la ktah pynwandur ïa kiba bun ki jingdonkam ha kane ka constituency ka jong ngi. Ngi sngewtynnat ba ka dorbar shnong ruh ka la don ka jingïasngewthuh jingmut lang bad ma nga kum MDC bad ka District Council ba ngin ïoh ban pyntlun pynwandur ïa kane ka jaka. Ngi khmih lynti ba ynda ngi la dep ban pyndep ïa kane ka renovation, ban pynbha ïa kane ka jaka, ngin sa ïohi ïa ka jingkylla kane ka jaka. Ba bun kin sngewtynnat ban wan shongkai, ban shu wan dih sha, ban wan shongkai sha kane ka jaka kaba long ka jaka sha kaba itynnad kaba iphieng. Ka Mawlai ka don bun kum kine ki spot, mo, ki tourist spot. Nga la don lypa ha khlieh jong nga ha kano ka jaka kaba ngi donkam ban pynwandur ïa kita ki jaka ruh ba kan long sha ka jingmyntoi na ka bynta ka shnong ka thaw. Ngi la ïohi ym tang hangne hapoh Mawlai jong ngi, Mawlai Sor, ka Mawlai Them ruh ki don ki jaka kiba itynnad, kiba kum nongmihkhmat ngi dei ban don ka jingpyrkhat na ka bynta ba ngin pynwandur lane ba ngin leh ïa ki kam kiban long ka jingmyntoi na ka bynta ka shnong ka thaw. Nalor ka roi ka par kaba ngi donkam ban peit ban khmih, ngi donkam ruh ban pynïar ïa ka jingmut jingpyrkhat kum nongmihkhmat ba ngin peit kiei ki bynta kiba lah ban wanrah ka jingmyntoi na ka bynta ka shnong Mawlai ka jong ngi. Lada ha u snem 2023 paidbah u ibit, phin sa ïohi ka jingkylla kaban wan ha ka shnong Mawlai, namar nga la don ka plan kaba bun na ka bynta ban pynwandur ïa ka Mawlai constituency. Kumba nga la don ka jingthmu ban pynlong ïa ka kum ka model constituency. Lada U Blei u ibit, paidbah u ibit, ha u snem 23 ngin sa lah ban pynwandur ha ki bynta kiba pher pher da kaba ngi la ïoh ïa ki skim kiba don lyngba ka central government kaba ngi lah ban ïoh ka jingïarap ka sorkar kmie lane ka sorkar jylla kaba ngi lah ngi pyrshang ban leh. 25 ngin wanrah ïa ki jingtreikam ha kaba ïadei bad ka roi ka par hapoh ka shnong Mawlai. Ngi khmih lynti ba kata ruh kan sa urlong shen ïa kaba na ka liang jong nga man ka sngi nga leit nga ïaid sharum shaneng na ka bynta ban wad ïa ki jingmyntoi kiban long ka bynta kaban wanrah ka jingmyntoi ïa ka shnong ka thaw kaba ïeit ka jong ngi. Te ha kane ka por jingkular ka jong nga na ka bynta jong phi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai Nongkwar. Bad mynnin ngi dang ïa wan bad i rangbah shnong ban ïakynduh u Deputy Chief Minister ba ngi kren ïa kane ka lynti kaba na jrong. Namar ba sien ba ngi la khang kane, ki briew kin ym ïoh shuh ban ïaid lyngba nangne, ki hap ban ïaid nangta na jrong. Ba ngi la ong na ka bynta ban peit ïa kane ka jaka kaba long kata ka surok te ba kan don ka jingthut ïa ka ïaid ka ïeng jong ki briew ban develop ïa kane. Kata ruh ngi dang ïakren mynnin, ngi khmih lynti ba kane ruh kan sa urlong na ka bynta ban pynitynnad ïa kane ka jaka kaban long ka jingmyntoi na ka bynta ka shnong ka thaw kaba ïeit ka jong ngi. Te ha kane ka por kum ka dak ka jingsdang ïa kane ka kam ha kane ka step nga aiti ïa kane ka sanction order na ka District Council shi klur ïa kaba ngin sdang noh ka kam hangne, ïa kaba ngin pyntyllun ïa kane ka kam bad ngin ïoh ban plie kham kloi khnang ba ka ïoh kam ïoh jam ïa ki nongshong shnong kane ka thaiñ kin ïoh bad ka shong shngaiñ kan wan ha kane ka jaka bad ka jingkhring ïa ki nongshong ka pyrthei ban wanrah ïa ka nam ka burom jong ka shnong Mawlai ka jong ngi. Kumba ngi tip ba paidbah ki peit sha ka shnong Mawlai ba ka dei ka dohnud ka klong snam jong ka jaitbynriew, ngi khmih lynti ruh ha kane pat kawei ka bynta kan dei kawei ka jaka kaban pynpawnam ïa ka shnong ba ïeit ka jong ngi. Ka Mawlai constituency ka dei constituency kaba don bok bha, ba don kum kine ki jaka kiba pynpawnam. Ngi don ka Don Bosco Museum kaba dei kawei na ki jaka kiba pynpawnam ïa ka Mawlai ka jong ngi. Ngi don ka North Eastern Hill University, ngi don ka English and Foreign Language University, ngi don ka Sport Authority of India kaba don hapoh ka shnong Mawlai ka jong ngi. Ka shnong Mawlai ka paw lyngba kata. Te kane ka Bishop and Beadon Falls ruh naduh mynta ka sngi ba ngin ai ïa kane ka sanction order ha i rangbah shnong ba ngin ïoh ban pyntreikam noh ïa kane, kane ruh kan wanrah ïa ka nam ka burom ym tang ka shnong Mawlai Nongkwar hynrei ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Te kane ka por kum ka dak ba ngin sdang ne kam, aiti i rangbah shnong. Ïeng lang to. Lyngba ka jingtrei shitom ka jong i ba i la lah ban wanrah kumne ïa kane ka work order ha kane ka step ba mynta. Nga kynmaw ha ki por ba ngi dang long na Bahdong, ngi la ïa kyrsut, ngi la ïa polish, ngi la ïa ïit ïa ki lad ki lynti kumno ba ngin ïoh ban pynitynnad kine ki jaka. Ha ka pdeng jong ka jingïapynbeit bad ki trai jaka ka don ka jingthut khyndiat. Hynrei hadien ba ka la wan ka EC Dorbar Shnong bathymmai, te ngi la ïoh ban pynbeit ha kine ki khyndiat bnai ba la dep. Te kumne kumba ka long ngi la ïoh ka order hadien ba ngi la dep ïa pynbeit. Te khublei shibun ïa i MDC jong ngi. Nga kynmaw namar ngi la kha la heh la san ha kane ka jaka, kane ka Snapani kumba ka long naduh ki por mynshuwa ngi dang khynnah ka long hi ka jaka ba kin ïa sngewtynnat ki briew ban ïa wan kai ban ïa shongkai pyngngad ha kane ka jaka. Bad nga kynmaw ha ka por ka jinglong rangbah shnong jong i Bah Thawmuid, i Bah Ïong, ngi ïoh ban pynitynnad kumne kumba ka long. Naduh ki snem kiba mynshuwa haduh mynta khlem don ka jingïarap na ka liang jong ki nongmihkhmat kiba rim kiba la leit noh. Hynrei ngi sngew don bok, nga sngew ban ong ba ka dei ka jingstad ka jong u MDC ba haduh shi klur u la lah ban pynwanrah ïa kane ka skim ha kane ka shnong ka jong ngi. Te ka long ka burom kaba khraw ïa ka shnong. Bad nga sngew ban ong ba ka dei ka burom kaba khraw ïa u MDC jong ngi ba ngi ïoh u MDC uba shemphang, uba nang ban ïit lad, ban khlong ïa ka rongap, ban wanrah ïa ka ngap, ban bsa ïa ki paidbah. Kane ka long tang shi bynta kaba i wanrah ïa kane ban pynitynnad, hynrei kiba bun bah ki kam kiba bha i la leh. Bad nga skhem nangne shakhmat in nang leh shibun bah ki kam kiba bha. Bad nga sngew ban ong lada u paidbah u ibit nga la sngew donkam ban ai promotion ïa i bad ha kawei ka bynta khnang ba in nang lah ban wanrah shuh shuh ki jingdonkam. Hooid, shnong Nongkwar jong ngi ym dei tang ïa kane ba ngi donkam. Khamtam ka um bam um dih. Lada ki phew snem haduh mynta ka source kaba bun ha kiwei kiwei ki shnong ka um ka shu shlei ban bit ba sep, hynrei haduh mynta ka shnong jong ngi ngi dang hap ban thied um. Te ngeit skhem ba lyngba ka jingshemphang ka jong i bad lyngba ka jingshaniah jong ngi paidbah ïa i, in nang leh ki kam kiba kham bha shuh shuh, khamtam ban pynsuk ïa ngi paidbah.